ya ubriu uba Shong hakaway kajaka tang shi Kynta, lai Kynta, Phla Kynta, Henry hadu kat Riewkhuid man kasngi ban sengap yaki pop jong ki Brieu ban pentingan yaki balapat man siem bat ban yalam Biang yaki shau Blei. Kalong kaba ban nget. Henry uwe uleng do Catholic ula le shisha yakani. Ki hajarut ki Brieu ki lawan na keleng ke France tang ban yakendu ya wat tang kendiat por. Don ki we ki ba abon Kynta kat tu kat ni pat ki ya de ki sngi tang ban wan Phla pop haute uleng do ubas ngauret. Manu tahu lingdo. Balik ki Kristan Katolik ki rakhi ya kasngi kan mau buram jung u man la usnam ha ka saw tarik gunailar bat balai ba ka balang kalapan bena ya u kum unong ya da jong ki padarang ba jong ka parish. Menta ngane thu e phi ya ka jing thu khana ka ba Phla jong u John Vianney ba khut u Brieu u ba pen i ba ka jing khut bat ka jing long hok kam dan kam ya ka nam ni ka buram jong ka perthai Henry kadan kam tang ya kajing ai tilut yala de shau Blei. Kajing thu khana kasdang ha France house nam khat nyo spa prapon Rieu. Lakha ya u John Vianney ha ka we ka long yeng nong rep ka baduk. Shem lakha ha ka long yeng siem deru u Brieu u bastad bat shem la long u ba pau nam. Bat pinom la ban mudur ba unsa long u we na ki lingdo ba kraw tam ha ka history. Ki kemi ki kpa jong u ki long ki Kristan ki bas kem ka jing het. Man ka jan miet ka long yeng jong u ka juduai lang. Nadu dang khna u John Vianney ba khoj u et ban let sha ki yeng mani. Wat haba yarap haleng khari sai ka do nur jong u ka phai bet chau Blei. Henry ka por jing long khna jong u kam long ka basuk. Ha kata ka por ka France kadang yat leng ba ka French Revolution. Ka sorkar kala sedang ban penshitom bat ban penibor ya ka balang Katolik. Bon ki balang kila syakhang. Kilingdo ki ba kentat ban kongu ya ka sorkar kila syakem bat syak penyapru. Haga jaka ban lat lut saya mani ha ka sngi Blei ka long yeng jong ki ka hap ya kendu bure ya ulengdo ha ki yeng ki sam jong ki weipat. Lakhang ya ki perda baro kila ong. Lada ki shipai ki lap ya ki ulengdo bat ki Brieu ru kin sa syakem. Kani kade ka perthai hakaba u John Vianney u kat ba udang he dang san. Haba u yo ya kita kilengdo ki babu ya la ka jing ha ka jing ma tang ban penlong ya ka mas pakhoi. Kani kala kata jur ya ka do no jamu. Ula ong jar halade. Haka we kasngi mangaru ngan salong ulengdo. Henry don ka wei gajing ka bakraw. U John Vianney dalong than u khna puli u bastad. Kham tam hakaktin Latin kaktian ka badon kam bha hakajing police seminary. Wat lada ula persyang katnu katnuru la ban sngau thu bahaya ka. Ula rem haki examen tang shisen Henry bon sin. Bon ki Brieu ki la ong hau. Pim ibet ban long ulingdo. Berkat si ya kajing pang men siem ban yo sngau ba kajing ang nuot ka ba kraw tam kajong phi kan urlong buon ki Brieu kin jin dra i no ya kajing ang nuot jong ki Henry u John Vianney khaddu hadin buon snam jong kajing minot bar kajing yai ne ula sha pen kentang kum ulengdo haus nam khat praspa khat san kajing sei so jong u kam dei namar kajing start jong u Henry namar u thom ya kijing lemda kenrandien. Hadian balapan kentang ya u kum ulengdo lapha ya u John Vianney syaka Shong red ka bakerteng ars. Tang kumba ars pa lai phongut ki Brieu kisa hakata ka Shong. Haba ulapoi hangta ka Shong kerajaan klat no ya u Blei. Buon ki Brieu kimjulet syaka mas. Don ki bapendan kam ya ki sngi u Blei bandi ban khalai ne ban trei hakajaka ban mani bat syakri ya u Blei. Kajinget jongki kelas sedang pan peja. Syam lapha ya John Vianney sya ki cathedral ki ba pau nam. Syam la ai ha u ya ka parish ka ba he ha ka nong ba. Lapha ya u sya ka jaka ka ba ki Brieu ki la banum nyau koru ya u. Henry u Blei udon da ka weipat ka jing thumu. U John Vianney ula sedang ya ka kam syakri jong u da ka jing duai da ka jing bitar. Ula sya jing it ula let jingo ki long yeng, ula pentengan ki bapang, bat ki baduk, ula yarap ru ki.
Suk kibriu kilayo bakadon ka ke bakerpang hau. Uleng do shisaya ki. Shem la persang ban pen inam ni ban pen sngau tenat yala de hakmat kiwe. Kajing tumu jong kalong tang kawe. Ban ya lam kibriu kam jan sha Blei. Bat nang ni ka KHUBOR sha pang jong kala sedang ban sapriang syak keleng ka France. Don uleng do haars ubas ngau thu bha yaki mensim jong kibriu. Suki pasuki kibriu kila sedang ban wan sha shu tang daki spangut hendrei daki hajar ngut man lakasngi. Don kiba wan daki kulai, don kiba yat kejat bun sngi. Don ru kiba wan tang na marba kila yo sngau ba uleng do unya rap yaki ban shem yaka jing isen jong Blei. Bat John viani Riewkhuid ula pediang sngau ba ya baro. Hakipor babon bha kibriu bawan uju penlut por hadu khat riu kenta man kasngi hapo ka Synduk Phla pop. Don kipor kiba don por shu wat tang ban bam ni bat dia. Wat lakataru juthnum namar kawe ka mensim kalit Phai Biang sha Blei lengba ka sakramen jing Phla pop. Kawe ka jing ethu khana ka ba pau nam ka ba ktik shisha ya ka do nu jungi. Briu utmu ban net ya kendo ya John viani Riewkhuid ban let Phla pop. Hendrei swang ba uta briu sedang ban keren. Upadar viani ula peni ya ki pop jong kiba ula le bat kiba dan batip. Uta briu ula kendet. Ula peipang ba Blei tip shisha ya Kata ka jingja kala pen kala ya ka mensim jong bat nadu kata kapor uju let barabor syaka sakramen jing Phla pop. Hadin pun snem jo ka jing syakri ya ki briu jong ka ars. Upadar John viani ula klat no nakani ka perthei haka saw tarik unai lar khat praspa san pokandai. Ki hajar ngut ki briu kila yam pat do nut ya ka jing klat no jong Ki briu kila nget lepa ba ula long Riewkhuid. Haus nam khat khandai spa arpusan ka balang kala penbena ya kum Riewkhuid. Menta ki million ngot ki Kristan Katolik ki buram ya kum John viani Riewkhuid. Ya kasngi buram jong la rakhe man la usnam haka saw tarik unai lar. Kam tam ban penpau ya kajing sngongu ya ki lengdo ki basyakri haki parish paper keleng ka perthei. Kajing ethu khana syapang John viani Riewkhuid kahikayangi ba Blei jit tang ya ki ba start tam ki ba riu spa tam ni ki ba don sap tam. Ujit ya ki do nut ki ba kloy ban syakri ya khun jong nong rap baduk. Ula shem jing haka pulia puthi ula kelalong na ki lengdo ki ba kraw tam. Wat hadu menta la palat chispa handri posnam nadu kajing klat no jong kajing jong kadang beteng ban ai mensim ya ki lengdo bat ya ki riu nget keleng ka perthei.